Tiah kane kebanta ke bakandai li ibo Jisu ulale yalam ya kita ki senran jengu bakin le yalam syaki jaka baper. Tiah karba kidang yat halenti li iba kini ki jai benru baper kum ki Greek ki Samaria ki Ju berkui ru kilawan ban yalang hangta ban pan ya ke jubab no Jisu bakin le kum no ken bakin la ban yasuk hapadeng paramaki nakadaw ke jing ya per jong ki jai benru jongki namar bakila bananam bo Jisu barbor ula bet kin ban ai ya kata ka jingsung ki brio da ka bau ai ki ya ka jingsnang lane ya kata ka jingkentu te kata ka snang ka thau kata ka jaka kala ban yo ya ka jingsung tiang ne ki layapan jubab no te garba ki dang ya kren hangta utau oi brio lawan tur sejan jongki ban snap ya kata ka jing thu khana jong Jisu barum neu brio hang neru ulong barko balamong kata ka gejat jengu war kata ka gejat jeng uru kelas mai utung de namar ba kelas dang ban puan di anda bau Jisu li iyo tau brio kalawan hakata jengmut jeng perhat jeng u bau keren dak ni gentin dak baong ladap hidan ke jingan ke bakat iwe sembai terso hila ban ong yu new ding dembur long me tau balarat na bat yo bala thung haduriau te uta uding dembur ru unko ngo ke nyapi tiadin utau brio lali turbait sajan jong Jisu kata ka kentian jong Jisu kala su thiet ha kemen sem jong u tegum tau la tur ulakwa ya ke jing penkhia no Jisu namar bau latib bau Jisu udai utau nong penkhia Teu Jisu ru andah bau lak ta yu baru ula duai utau beriu hang ta hiru ula yo ya kata ke jingka jingkia par kata ke kejat ke bamong ke bapuot ru kala bahahi hang ta ti andah ba ke li ya kata ke jingle jong Jisu bakade ke kamba ke baphala hadu kata kumta kila sedang ban anglengo pad hang ta ru kila ken yu ba ula de sisya utau belai kumta kila kwa sisya ru ban yo ya kata ke jubab na u kumno ban le ban solve ya kata ke problem jengki bagi ya shrun dekat ba kidang ya solve kata ka problem andrei kalami hi kata ka jingyan ya mah pring jengki baki ju ki ongki isi ya Greek namar ba ki mane ya bubun ki belai ba sakawai ru ki nang Samaria ki isi ya ki ju ki ong ba ki yakni jaka bat kata ka jing ya thet ru kemi satang kata ka jing ya thok ya syukor ki ai de ki ne ki tai ki jingbam ki balaput ki bakum ne kumtai nang ta kalami kata ka jing yakni jaka kami kata ka jing yakni spa na kita ki jaka ki putat tiang tau Jisu las ngothaj ban sngap ya kata ka jing ya pen ini ajong ki kum tau Jisu la ong haki ba ladangi pen sngap ya kata ka jing ya ni ajong phi kanom kot lano kane kan continue ban kan beteng bet tat hadu ba phila yap ru kadaw kalong ba de na kadaw ka donot jong phi ba kalar ben kata ka jing sneu hapo jong phi baru kata ka donon ke ba om jukala od Jisu ru la ong haki ba ngas ngothu ngatip ba hakata ka jing long jong phi ma ba kan just new kampen sngom pha baru kampen sngom tanan ru ya phi tang ba phi ai le be jakata nak kadaw madang ta kele ngap ke nyanda bau Jisu la angkunta dia kumbala ong nadu ba sedang jong ke video bagi taki priu ke layalang yo Jisu naga benta bakin yo ya ka jing a jing mon u de Jisu ru la sngotu baki thrang ya kata ka tien jengu kumta ma uru ula bet ki da ka tien jengu ba kumta Jisu lawan ra ki ya ka parsi jong nong ben hakaba utau nong ben ula bet ya kita sembai harulenti Paranda haba kita gisim kilawan kilabam na kenya kita gisambai kebaar pat kalang ba ban bed yo tau sambai lani kita gisambai halor jong mau hakaba umdon khando te anda haba kasngi kalasyo kita gisambai kilayap na mat kabalai pade kalang ba bed ya kita gisambai hapo jong kisia baranda haba kita kisia kila thar kita gisambai te kita gisambai kilayap na mat kabasau pat kalang ba kababed ya kita gisambai haki jaka balong sebo te kumta kita ki sembai ki he ki sanken baru ki la ban suthin dak baskem baru ki long ki bakhalan kita ki sembai Jisu la ringdur ya ki ne ki persi hangne kade nak banta jong kita he ki briu ki badan hangta ki balakwa ban yos ngau ya kata ka jingyalap jong u la ban ong ba kade ga gospel jongu ten rein na padeng jong kita ki bala thrang bhaya kata ka jingyalap jong Jisu Re kidang don pade ki ba om yo jing mentoy na kata ka jing bet sembai jenggu ya kata ka gospel hakadonon jengki namar ba leiba ki de na kine ki laiteli ki daw tekat kum na kata ka farsi ke banangkong bau Jisu la ong haki ban bet ya kita ki sembai harut jong kata ka lenti kalang ka thau shakane ken ke jing mon ba kita ki briu ki kwa ba ban yo snau ya kata ka khubor jenggu tang ba kim snau thu pa ya kata ka khubor kadaw ba kim snau thu de namar ba anda ba la kren haki yo ba kata ka khubor ka ta ya kata ka mon lai lu jengki kumta ki kentai no kin ya kata ka tien jenggu bat kumju ru kidon ki ba yo skau tang ba kim pele jengmon ki sha distract no ki pe chene setai long kumbah jing ya seng rumah ada kita kinong yalap ma
te kita ki beriu kila perkhat se kila poisno te kata ka por soitan utu no ken ya kata ka por bakor dor jengki bakin jo sngaw yo khobar kumta kamla pan su thit ken ha ka jing mon jing perkhat jengki te ka ba ar pade ka long ba ki beriu ki kwa ba ban jo sngaw yo khobar jengo tang ba anda haba la wan kita ki jing le ma ka long ka kata ka jing im jengki te kumta kata ka jing jengki ru ka du no kumta kata tin jong ble ru kamla pan syong haki te ka balai pat ka long ba hapadeng jong kita ki sia ki beriu ki ba yo sngaw ya ta khubar jong jisu ma ya ta khubar ba ba jongo tang ba de na ka daw ba ki khuslai de na ka daw ba ki jinjar palat de na ka daw ba ki be ya ta ka spa lane ki don kita ki destruction ma kita ki ba penthame ya ki kumta ka tu no ken ya kata ka jinglong mainstream jongki bakin hek insan ha kata ka jinge jong trial ya kata ka gospel jongo kumta ki hap no ken bat kimla shu ban yeng ken ha kata ka jinge jongki te ha kane ka farsi ka basau jisu lo ong haki dan na preng jong phi patru ki ba yo sngaw ya kane ka khubor ki ba sngaw thu ya ka baru ki ba syashkor baru ki ba le ya ka kumta ka jing im jongki ka penmi ya uso baba balada phile kat kum kane ka kentian janga ka banga ong te wat kita ki e baro kita ki ba phisem jing ya ka jing im jongpi walada phi ya shrut apreng parama phi walada phi ya sha apreng parama phi walada phi isi iwe kadon kata ka jing ya phar jai penriu hapdeng jong we bat kata ka jing ya phar hapdeng kita ki snong bat kata ka snong ru anla wan ra ya ka jing sub lada phi ya sngo lada phi pendon kam ya kane ka jing hi ka jonga te garba ki dang ya kren hangta ladon bakli jisu bakin le kumno ken bakin light na kita ki bara jisu lo ong haki kumba ma phi hi phis ngau thu ba kata ka jing ya isi hapdeng jong phi kata ka jing ya shrut hapdeng jong phi kata ka jing ya maya ne kata ka jing ya tim ya tala kata ka jing ya isi markeliang kawan ra ya kata ka jing sum ha ka jing im jong phi ka penlang a ka pen pisa ya phi te kumta pindai ban ya sup no da kata ka jing ya tip lem bat kumju ru da ka jing ye bat lada phila ban le kumta phinla ruban penbej yu put usam jong phi phila ruban ye markeliang bat kanom don ru kata ka jing ye isi hapdeng uwe ujai penriu bat uwe pat ujai penriu lane hapdeng jong kata ka we ke snang bat kata ka we ke snang baru kanom don kata ka jing ya khayi ya pateng ka ba sneu ka ba long ka ba tu lane ka ba bamsam rei phila mle ka ba hang bat kumju ru da ka jing sisha bat jisu lai kai khanang ye ki shapang jong kane de namar ba ukwa ban wanra ya kata ka jing hikai ka ba kanja beneng namar ba beneng kan don kum kita ma ki ba ya shrut ki ba isi hapdeng prama ki te ulai kai khanang ye ki ya kane khanang ba kin kala ken ya kata ka jing long jongki kin pen kalaru ya ka jing mojik perkhat jongki khanang ba kata ka imlang salang jongki kan bha bar kata ka jing imbriu jongki kan bha bar kumju ru kan ai ken ye ki ya kata kalat kranti bakila ban lai rung shaka hima ka beneng ti hedenang ta lai e ru ba kita ki briu kila sedang ban yasuk bar ru kila ya sngam ya kata ka khubar jong jisu ya kata ka jing yalap jonggu bar kata ka jing yalap ru kala ya sha tat hadu steng mian bar anda la shairu kila sedang biang ya kata ka jing yalap baru kita ki pajba kila poi tat hadu san hajar tam ai te kata ka poru le i ba ka eden kelas ngesi namar ba upetros udan sejangai jongka namar ba kata ka poru kadang kit khon ken bat itai khon jongka ru ila hap no ken te kumta kelas ngesi bat hadien ka salami bat uzabedi bat ka meri kila lai pentengan ken yaka bat hangni ka meri ka man se kan hab ban yathu ya ka jing sha ba kelas dang ban isi ya ulok jongka bat khamtam yo jisu ma kala adnot ken bau jisu la pen khia ya kiwe gi brio rei yaka pat ma ka ba kala it yo to kurim jongka ba un purut por bon jisu bakin yalap yo gospel rei jisu ule kumbom bana ken yaka pen khia yaka ma te kum ta ka wan kata ka jing pihun kata ka jing adnot ken ha kata ka mainstream jongka tangba kini ki brio badan hang ne ma uzabedi ka salami ka meri kla pensngu thu ken yaka khanang bakan dei ban long ba yasha nak banta jong ki hima jong blai tekar bau jisu dang yalap hangta te kita ki senran ke lele yathu o ba ladon kam ban ajing bam no ya kita ki pajba namar ba kilat khan namar ma dadu man miet ma kila shat khan te kala dei kin ka por ban ai bam no yaki ten rei ba sngsi pat ka long ba kile yathu bau tau khanna ma u bakit kita ki jeng bam udon tang santeli kita ki pu batang arteli ki dokha te hangta kele prakhat bakin le kumno te Jacob pat ula perkhat ba unlej sekata kanong ba badon kayo te unlej panram no na kita ginong di ba on sasiu pat hadin tenre ladon ba ong ba bansiu hadin te kalong ka ba yo ba kim yo bisa ken bansiu kita ki try ma kita gidukan te kalong ka bas ngasi baru kalong ka baleran te hang tau jisu ula pan
ya kita gi kepu baru la pen kedia iwe ba iwe baru la thep hapo jong kata ka sang bar kumju ru kata ka dokha te kita ki kriya kita ki sang kila dap hi baru hangta kila ilango ken bar kata ko por Simon ula perkhat kin bau Jisu ula la ban le hadukan ne kata ka kamba tang ba balai pad pen khia kenya kata ka kurim jung balai ba ai kenya kata ka bor bakan la ban khasuk e tai khun tiu Simon ulas dang ken ban artatin ya kata ka jingle jong Jisu long kumba ule siliang ken ya kata ka jingai e jung nakaliang ke jing kesem jong Simon ti hedin kata ka jing bam jas ngi jong ki ka baki abam daka dokha badau tau kupu bat kani ka jing bam jas ngi ka long kum ka jing khawai hi ka ba ubelai ula ai haki badai na ti jong pa bana banang bad lang baru Jisu kila yo ya kata ka jingbam bolo pandap hiu kupa ma ti hadin jong kata lapan waino ken ya kata ka sermon dan kata ka jinglap jong Jisu pad hadin kata ka jing waino jong kata ka sermon ti li iba kita ki Farisi kila wan bentokid ya kita ki pajba ba kumdo bau Jisu ola yalap ken hapadeng jong kita ki beri ba perru namar ba kiju kim jule kumta ha por mensua ti hangta kita Farisi kila keli honu gentil bau Jisu la le ayu te mo oro la ong bet bau Jisu la le ya kamba bau la besa ya kita ki san hajar tang da kita ki san teli gi kepo bat tang arteli kita ki dokha ti hangne ula ong ba umtip ba na e kawan kata ka jingker ku jing e tang ba ule i ba kawan na ka ti jong Jisu bat hangta mo oro la ong ba ulangen ba kene kede ka kamba ka ba phlata ma ka jing im jung bat hangta ru la phet artan ti hadin pat kila keli sa hone ugrik bau Jisu la le ayu te mo oro le thu kat kum ga jing sha bau ong bau Jisu la pen kedia ko baru la ailang habaro kita ki bri bran hangta compare la da ki dei ki gentil ma la bande ki Greek la ne ki Roman la bande ki Jew la ne kita ki Samaria baru Jisu la pen kedia ko na ban ta ban ai si kita ban sam si kita baro ban ya bamlang ban ya di lang baru la ong bau Jisu ula hikai ki phang ga hima ka baneng ba habaneng ba omdan kata ka jing ye pherjai ban riu ba kita ki bawan na north ane na south ane na east ane na west kinya dan lang haju bakin yar khelang ya kata ka jingkhawa jong utrai ma habneng baru kinya dan lang baru Jacob baru Isaac baru Moses bat kiwi de ki prophet jong belai padanda habau la ong kumta kini ki Farisi gila domak ki ong bakata ka de blasphemy ma ka jingkren ben belai kata kala de persya ya ko hukum jong belai ten reu neu breu ulong hakiba kamde kumta bat hangni kini ki Farisi gila ong oba ki Greek kila penmong baru kila penyap ya kijai penriuju pan muur la jubab la ka ong ba wat ki juru kila penmong baru kila penyap ya kijai penriu Greek tang bau Jisu Kris ulawan sikane ka perthai ban penbahapat ban wan ra ya kijingsuk baru ban ai ya kata kijing ya nguthu hapadeng ubriu prabriu ban ya ij markeliang ban hang taru ula phet na sendan na kata ka jaka ba kata ko por anda bau Shmuel la ya ngau ya kata ka jing ong jong tau briu kelas dangin ban kata yu ukwa ken bentim ke e ke jingmot baselandet jong kata ti anda la janmet anda ba Shmuel la ya kendu ba Jisu la kli Jisu ba dan por dam ne shangkai badu namar ba ukwa bentip sepang kita ki e bara tu Jisu ruang un palai por khanang na benta jong kata ti hedin kita ki e bara ti kita ki senran jong Jisu kila mot ban kam siliang jong ka duriu galilaya para kata ko por kat ba kidang ya king ya kaling te kata ka eryong kala khre ban taplup no ya kata keling jongki baru kila ting kila kenyu haru kata baru kila yawat ken bau Jisu dan syai ten resi panggile i kenyu na ba jingai tang ba kimpat itu kata kapor te anda ba kila poi kham hajan jonggu mo urula jan sejan jongki anda ba kili i u kila ong u bau ndai ban yarab ten reu Simon pat namar bau lapun ya kata kemen stem ka ba kham dumong Jisu de na ka dau ka yeng kasam jonggu ma bau Jisu kham le na ka ban ta ka jing bha jong yeng kasam jonggu kum tau lo ong Jisu ba de na ka dau jong me ma ba ke iden kala hap khon ken bat manga nga haban syakri me bat mantaru nga haban man ya kani ka jing e hang ne bat kumjuru Simon lo ong oba ngala thelun ya ka jing shania ya ka jing jong ha me balai pat me i no ya ka jing jong ndo Jisu lo ong oba kata ka jing jong me kampat long ka babiang wat Simon ong ba hadu kano ngan haban proof la me pen i ya ka jing sisa ba kata ka jing jong kalong ka babiang Jisu lo ong o la daw kata ka jing jong me kalong ka babiang ya hajrong jong kani ka bat wan sini sejan jong
baru Simon ru ulong bon yai be ndrei ki akhang yu bon lej ndre Simon ulong ngan proof ben yu Jisu ya kata jing chonga teu layaj badanda bau layaj kat bau nang ya shakman ulu ye kin ya kata jingki jong kita ki at phulung sakawe ru kata eryang kanang kharwit shu kumta kata jingting kala kem yu badanda bau lepet le kata kata jingting kala nang kem yu kumta ulangam shepo badanda bau langam kata jingting lakhat karpat yu Jisu bon mirap yu teu Jisu ru ulale shaw kin yu ha kata ka jingam jung baru ulatan yu sejrong jong kata kaleng te hang tau Simon ulong ba Jisu wat nam i na kenyanga marwe badu Jisu ru ulong nganam i na kenyame Simon Petrus namar baladangin i yame nganam le shaw kenyame anda ba melangam hangta te Simon ru bopuli la grup yu Jisu ong ba klema metrai nganam long e te kata ko por ka idan ru kala le nyam po na banta ban sajale namar ba kala hap khon tikat kum kodustur jong ki jiu la da hap khon la khen ben ki briu ki ba jabo te hangta ke idan ru kelas ngeusi kin namar ba iman ba kamla syu kin ban kha khon namar ba hadu arsen kala hap khon ban hangta kata ka jing ngeusi bar ru ka jing isi jongka kelas dang bantai yau Jisu suki puski namar ba umpatiau ya kata ka jing sem jongka bar ru ya ka yang kesem jongka te kumbala sha yu Jisu ulale phai she ka yang jonga kme jongo ulopo yang hadu janmen te hangne ki le shongka ki le pulut por kumshi kme shikhun baru Jisu ru ula kren ya ka da jing i pentengan ya ka namar ba kashu imbaj hakata ka jing sir ken keme sem jongka baw jingai na yang tangbo Jisu ulang ka kamdai banting kat ba kata ko por jing kampat poi te kumbala shai pan kila ya khot yu Jisu ba un kren hakata ka sinagog ka badon hakata ka shnong jong uhi hapo Nazaret war uneu rabai hangni ubadai u rabai jong Jisu hi ubalaju hikai u ki por menshwa por ba dangrin te uneu rabai jong u ulakwa ban IT yu Jisu ba un pule nakata ka scroll ma te Jisu pan anda ba ula pule ula long silent ma ula skam shiphang ban hangta ula plate ken yakata ka scroll jong u Isaiah hangta te ula pule ken yakata ka jingtha ba an pandep ken hakata ka por jongo te Jisu ula pule yakata ka scroll da ka bangi lap na ka gospel jong Lukas kala nang ka basaw ka khot ka pakhat phra ter hadu ka pakhat khandai da ka ba ongkom ni umen sim utrai udan hanga naba ula pensle yanga yakaban yalap yaga gospel ki baduk ula pha yanga ban panbana ya ka jing perlaj ki balasat bendi bat ya ka jing penpej pat ya ki ba matla ban pelaj no ya ki bala ban ka shitom ban panbana ya ka snem ka ban diang hun ka jong utrai ti hangta anda ba Jisu la ong kumta kilas dang ban sngo kumnore ti kani ka jing ong jong Jisu de ban fulfill ne ban pandem ya kata ka jing thu lupa jong Isaiah lalap naka kalanong gaban ripway kedekhot ke banangkong ter hadu ke baar ya kane ke profesi kane ke jing thu lupa la pendep no menta ti anda ba Jisu la angkum ta ke sngathu ba la kamyel de kumu mezia ha kitip ba pun khia iki priu tang ba kim patla te ban pediang yu kumu tong mezia jongki ti hang ta kilas tang ban ya kulmar ba tau rabai hang taru ula perkhat uang ba kane te kadai ke ba yela persya ya hukum jong bele barang tagila kulmar bej pung padu Lazarus ong taul ong Jisu balai me ong kumta de Jisu ong o kani kade ke jing sisya kumba pili i dagi khmat jong phi bangala penpej yagi bamatla baru ngala penya yagi badko baru ngala keren yagi jing sisya baru bangala wanra yagi jing stup hapdeng jong kita ki balaya shrut ki baladu jing kermen ru ti hakata ke jing sngau dom jong ki bakim sngau la sha syu yakata ke jing keren jong Jisu kumta wud kila kem yu kila lau ya kata ka jangkup jung u kila ra yu shabar kila mod balan themmau yu kumjuru kila mod ban berit no yu na kata ka riat ka bajrong ba tangbo Jisu long haki ba kani kanom la ban long baru kanom la ban jia ya ka ba menta kasngi ya ka ba menta kasngi te pinom la ban de e kumtau Jisu la phat ti hedana tau Jisu la le mi shaka jingtep jong pa jong u baru la kan mau ki por barim ba pa jong u Joseph uit palat yu hadu kata baru usngau ba musngau la syu ken ban kalat ma tian rei andala poi pat kata ka por ba utau pa jong Joseph un klat na ka perthei un ha ban klat namar ba kadai ka mon jong pa ba baneng bar sipang hang taru i ba ka Mary klalej kata ka jaka ma ka ba Jisu dan namar ba kala khuslai e ya ka ka ba la ban je yu ban hani kala yam skasi or Jisu la pentengan ya ka ulang ba ka por jonga kampat dei tang ba hidei pat ban kan ma ben ko ka keme jonga ba kapor janga kalap yanga tangba phinle komno phimla ban khanglat yanga namar ba kadai ka mon jong pa janga
Tiga meri ru kam sngau la syu ban ong mo namar ba kadai ka mon jong pa ba baneng ti kelas ngap la ka ngap ken ya kata ka jing ong jongo ti kumbala sai usimon ru la po yeng dang step ayeng jongo bar ru hang ne le kendu ber kurim jongo bar ru ula kedup ya ka namar ba ula ngau kenja ya ka war sipang kala mi no na yeng ban le sajan ti hang ne ka idan kala ya kendu bar kene ga brio bar kene ga brio kala le yalam ya ka syakata ka we ka ksat berit ma bakin ya sajan lang namar ba kata ka sengi kala du ken ke hakta shnong jengki namar ba blok upai tekin hab ban rai sajan no syakata kawa te garba gidang ya sajan te hangta ka idan kali ya kata ka priu bakala sei te ki jan jangka gi ba mi snam te hang ne ka den kala kali ka ma wa ki snam jangno gitu ma te kata ka priu ka ong bakale ge jongka hi namar ba kala yo pang mi snam hadu khar arsnam te ke idan kala kali ka komno ba kadang la ban im hadu khar arsnam ba ka yo ya kata ka jeng pang mi snam te ka ne ka priu ka ong kam tip ken na ka e ka daw ba kadang im tianda ba kila da bersat ya kita kijan kinam kata ka beriu kala le pun phai no ya kita kijan jong kita ki try namar ba ka susat ta ka balla ya ki dei hang niu niu beriu li ya ka snam ka bajau ha ka juti jong ka ba kata ka beriu ko ya pang mi snam kum ta long bet ba ka dei ka beriu ka ba om khoi kum ta ula bret no ya kita kijan jong uru ha ka baru kata ka beriu kala kerpat u bom dei ban yutu beriu mo namar ba kalong ka ba sngau le ran ya ka ba pli ndrei mo opat ula be la ka be ya ka na kata ka jaka ya kata ko poru kita farisi kidang ya pelan kam kila ya pelong darbar nak mentaman perkhat kumno bakin ya le jisu namar dei na kadau jong u baki babon ki paj ba kila stang ban isi ya kata riti kedustur jong gijo kila pelan ban kem dau kenyu u lada kila ban wa ni awak dau yu kanang ban pendram yu kanang ban yo ban kem yu baru ban penyap lene ban saknar panas don ru yu dia kata ko poru i bau new briu ba kertengu Jairus ula trei kata ko we ke sinagog hagaba trei new Yusuf Tiu new Jairus ru ulakham no ka mesim jung u syakata ka jing hika jung Jisu na marba yu iba ki babon ki kala na ta ka jing hika jung Jisu te anda ba Jairus ru lej phai shi yen kat bau dang wat ya kita ki kat ki selama syapang kita ki jing thu lepa syapang jung Jisu syapang lo ya sngau ya kata ko kurim jung u kala khot yu ba ka khon jung u kala syukalon hi de na marba kalangan bi na ki jing bam iman te hang tau Jairus ula kulmar kin ba le komno na marba kade ka khon ba marwei jung u Ti hadin lai ibo Jairus ula khot yu tau doktor pen khia kata ka khon jung un rei kam trei kam e tau doktor ong ba nom la patru kata ka khon jung kan la be ban yam te ula sngusi adu kata kata te Jairus wud ula lej ka sinagog jongki ban lej wat ye jing tho jing tar ban tip ken shphang jong Jisu un rei umlap ha e tiang ne ula kerpat yu Yusuf ma yu roba Yusuf ba un lej alam yu syaka chaka ba don Jisu un rei Yusuf ru ong ba tip ba Jisu dan she Te kata ka por i bakat ba kita ki senran jong Jisu gidang ba te gila kum lap kenya kata ka caka sa jong kata ka thaimi snam hangta te gila kelih ka ba kle yu hangta te makaru kle thu ken ya ki daw ma ba kadai ke batgen ke balong kum ne kum tai te ka snong ka thau ki bri isi ya ka te kan ha ban sa marwe baru kala itu ya ki ba ki sat bot yu Jisu kum ta ka kerpat ha ba la an em ban le sajan jong Jisu ya ba kenjeng ken ya kata ka jing pang jong ka te makiru ki ong bau Jisu la bet pen khia ya ka ten re makapat ban lej hi ka sngoting ka sangkuyu sakawer ngau le ran ban yu i ki paj ba ma bakalong kumta te makiru kimla ban lej e ma haba kam tre te gila phet aga phet aga ta jaka te gumba shiteng singi e pat le i bau Jisu la ya hapo jong ka nang ba ka pernam nak banta ban lej yalap shi ki paj ba te gar ba dang ya halenti ru ki breu ki le bot ki ne den jo na mar ba ki la bana ya ka khubor jongo Ndai sipang kata ka beriuru kala leit nari ban leit ken sejan jeng u ba ka syukwa ban keta tang na ka janjeng u namar ba ban leit bai markhmat ban pan ya kata ka jing duai kata ka jing pen kia jong Jisu kalong ka bale ran namar ba ki beriu kim kenshu ya ka ba ka de kum ka beriu te maka pat wod kala leit keta bai na ka janjeng u ban anda ba kala keta kelar yu Jisu ba ka don ka ke bor ka ba mayan dia kata ka beriu anda ba kala keta yu Jisu hang ta sipang kalau yok khia no ken baru kata ka jing mi snam jong ka kalaja baru Jisu la page ne sitai la kelin gi paj ba mano bala kata yu ten re anda ba la dem sipo le i ba ka de kata ka kan thai ki ba pang mi snam ka ba kata yu baru kala yok ya kata ka jing khia te kum tam ur la dem baru la kelih ka de ma phi ma ka to ka ba kata yang ate makaru kala ong ban makaru kala jubab ba kala yok khia bat hang ne kala ong ba marsin kata ya kata ka jan jong u ma te kala yok khia ken ten re Jisu la ong ka ba kam dei kata ka jan ki ba pen khia ya ka dei ka dei ki jingen jongka bat maka pat kam pat not ban pe sikudur jong uma namar ba kelas ngopo kelas ngole ran tu Jisu lo ang ka khon
page section e te anda bakala yos ngau kata ka ong uba ngam don shu kita ki kur ki jaj kita ki bahyang asem ten reu jisu ong ka ba kidang don hi iya kita ki bahyang asem padhang neu jisu lo ong ka dei mangi ken te hang ta makaru anda bakala khmi shu kala komen baru kala yam ken te kata ko poru jairos ulu ye ya kata ka jingle jong jisu ma bau jisu lo ong ba ka de ke jingen jongka kebala peniem ya kama kebala pelaj ya kana kata jingpang te ma uru hangta ulatei ken ya kata ka jinget jong u bau kwa yo jisu bau un peniem ya kata ka khon jong u kebala yapna ti hede nakta ujairas ulakhat yo jisu gon le peniem sak khon jong u namar bau jairas uang bau dan bah kata ka jinget jong u bau jisu ula bet pan peniem ya kata ka khon jong u tu jisu ru la len tenda la poi hi jong jairas le asngau ba kita ki bahyeng jongka kila yambreu baru kila put ya turoi ban le on tep na ya ka ten rei hadin ujisu ulong kita ki ba ma makin dei ban mi nang ta khanang bon le ke ba phla rei kita ki ba kila surki baru ki kim pati oma kita jing ong ju rei ki bet la ka bet ya ki nang kita ki jaka ti hadin anda ba kila mi tu jisu la ki sujrang baru ulakta ula duai hakta khna baranda ba ula duai ma dia kata khna kalio khia baru kalai im ken na kata jing yap jongka badhang ni ki kemi ki kpa jongka kila kemen ken bau jisu la pen mi pat dan la ban ong ba ula pen impat ya kata ka briu kepala ayam ti hangta kata ka yang gesem jong jairos kala kemen hadu kata baru jisu la batha hakima bakim dei ben yuthu yano ya kata ka jing le jongku namar ba kapor keempat sya bakin bana kita ki nongshun dan la ban ong kidai ki farisi kita ki nongshun te ka mantagas ngi ki prabangai kumju ruki paralak nang sngam nan pun kun na hangni was ngi ngi sekendo pat ha ka banta la ni ki banta ki bansawan ko Malaysia charma ko Malaysia bon